khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Niam Unitarian Jowai ka la rakhe ka lyngkhuh ba 138 snem ka jingwan ka Niam Unitarian ha Ri Lum Khasi Jaiñtia halor ka phang ka jingkyrsiew mynsiem. Ïa kane ka sngi kyrpang la rakhe ha Ïingmane Unitarian Jowai ha ka jingwan sakhi shitrhem ki hajar ngut ki riewngeit jong ka Niam Unitarian ha ka 18 tarik Nailur. La sdang ïa ka jingrakhe anniversary naduh ka por 8:30 mynstep da kaba pyndeng syntiew ïa u mot jong u nongseng rangbah ïa ka Niam Unitarian, u Babu Hajom Kissor Singh, da u Mynried Shylla bad pynher ruh ïa ka lama da u Moderator G M Lamar. Ha ka nohphai sngi ka la don ka jingïaseng paidbah ba la pynïaid da u Moderator H L Giri, uba la thang ruh ïa ka sharak, katba ïa ka kyntu kynpham la pynshad da u Teiborlang Passah. Katba ha ka por janmiet ka la don ka jingïaid procession ba la pynïaid ka seng samla ha kylleng ki dong ka sor Jowai, da kaba rah ïa ki dong Musa kum ka dak ban pyni sha ka pyrthei ïa ka jingshai mynsiem ba la ïoh pateng na ka jinghikai Niam Unitarian, bad la pynhiar ruh ïa ka lama da u Dao Hipa Syngkon. Ngi pan ïa ka bor, phi ai ïa ngi ki jingeh ban pynkhlem bor ïa ngi. Ngi pan ïa ka jingstad, phi ai ïa ngi ki jingeh ba ngin ïakhun. Ngi pan ban dap ban biang ka jingim, phi ai ïa ngi ki jingthmu bad ka bor jong ban pyndonkam. Ngi pan ïa ka jingshlur, phi ai ïa ngi ki jingtieng kiba ngin ïaleh pyrshah. Ngi pan ïa ka jingïaishah, phi ai ïa ngi ïa ka jingjia kiba ngi hap ban ap. Ngi pan ïa ka jingïeit, phi ai ïa ngi briew ba shem jynjar shem minot ba ngin leh isynei. Ngi pan ïa ka hok, phi ai ïa ngi ban ai jingïarap bad tyrwa ïa ngi ban leh hok shuwa. Ngi pan ïa ka jingngeit, phi ai ïa ngi ïa kane ka niam kaba hikai ïa ngi ïa ki nongrim kumno ban ngeit skhem ha la u nongthaw bad leh bha ïa la ki para bynriew. Blei ba im, Blei ba bha, ngi khlem ïoh ïa kaei kaba ngi pan. Ngi khlem ïoh ïa kaei kaba ngi kwah. Hynrei ngi ïoh ïa kaei kaba ngi donkam tam ha kane ka jingim. Na kata ka daw, kane ka jingïaseng ka dei ka jingïaseng sngewnguh ïa la U Blei Trai Kynrad. Ka jingïaseng sngewnguh lane kata ka Thanksgiving service kaba pyni ïa ka jingsngewnguh jong ngi ïa U Blei Trai Kynrad, uba la phah ïa ngi ïa kita ki nongprat lynti ban pruid ïa kane ka niam kaba hikai ban mane ban ïaroh, ban glorify tang ïa phi hi Blei, uba tip ïa ka jingsdang bad ka jingkut jong kiei kiei baroh. Kumta, sa shisien ïa ka jingim, ka jingim kaba dap da shibun kiei kiei kiba dei ban pyntur ïaroh. Ka jingim kaba long ka nongmuna, ym kaba suda. Wan sha kane ka jingkynmaw, ka jingsngewnguh ïa kaei kaei kaba ka jingim ka la ai. Kiba rit ne ba khraw, kiba rit ne kiba paw. Wan sha kane ka jingkynmaw burom ïa kito kiba kane ka jingim ka don shibun ban ai. Kiba kane ka jingim ka long kum ka shad kaba shai. Wan sha kane ka jingim baroh ban ïoh jingmut, ban nang ïoh bor, ban nang ïai kren ïa ka jingïaid lynti jong ka jingim. Nga tbeh ïa kane ka khuri ding kum ka dak ka jingkynmaw bad ñiewkor ïa u Babu Hajom Kissor Singh, uba long u nongseng rangbah ïa ka niam Unitarian hangne ha Khasi Jaiñtia bad Karbi Anglong. Ha ka 18 tarik September 1887 ha Jowai. To pyrkhat da kaba shisha ïa ka jingpyrkhat jong phi kan bsa ïa ka pyrthei ba shah thngan. To kren da kaba shisha ïa ka ktien jong phi kan kylla long symbai ba saisoh. To im da kaba shisha ïa ka jingim jong phi kan long ka jingïalam khraw bad ba don nam. Nga tbeh ïa kane ka khuri ding kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u Reverend Charles H. Dar, Reverend J. T. Sunderland, kiba long ki nongaiñ mynsiem, nongkhmih lynti ïa u Babu Hajong Sohshing. Nga tbeh ruh ïa kane ka sharak kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u Rangbah Marsutna, ka Kong Hirpon na ka dong, bad u Rangbah Katsila, kiba la long ki synran kiba hajan tam jong u Babu Hajong Sohshing. Balei ka bor bad ka burom kaba la ai ha ki kmie ki kpa tymmen jong ngi ïa ka jingngeit kaba la dep jied kynsan. Ngi ainguh ïa ki namar ka niam aiñ kaba long kum ka umpoh lieh ba kyrsoi na ka jingngeit bad jingkyrkhu ba dap ba shlei jong ki. Ka ïai pyrsad mynsiem, kumno ngin nguh ngin mane ïa phi, U Blei ba im ba tam marwei. Nga tbeh ïa kane ka khuri ding kum ka dak ka jingkynmaw ïeit bad ñiewkor ïa u Rangbah Heh Pohlong, uba long u nongseng kaba long Unitarian ha Nongtalang ha ka snem 1888. U Babu Robin Roy bad Kong C.N.T. Wahlang kiba la seng ïa kaba long Unitarian ha Madan Laban ha ka snem 1893. Bad u Reverend David Edwards uba la seng ïa kaba long Unitarian ha Mukhar ha ka snem 1894. Ka jingtrei jong ki kan ïai pynshlur ïa ngi ba ngin jam shaphrang ha ki kam baroh da ka mynsiem bakmen namar ka niam aiñ. Ka jingïeit ka dei ka gospel jong kane ka balang. Ka jingïaid wad ïa ka jingshisha ka dei ka jingpynïaid jong ka. Ka jingshakri ka dei ka jingduwai jong ka. Ban ïa im lang ha ka jingsuk, ban wad jingstad da ka jinglaitluid, ban shakri para bynriew. Jingshai lypa pyrthei, jingshai ai ha kiwei to sdang na la rympei. Phi long jingshai ba im, ïa kiwei to ïai ktien. La jingshai tbeh jingñiam lem bai nongne jrong. Jingshai rah kham shajrong, jingim kiwei jingrong. U briew jingshai phi long, ha sor ne nongkyndong. Nga tbeh ïa kane ka khuri ding kum ka dak ka jingkynmaw ïeit bad ñiewkor ïa u Rangbah C. Lyngdoh bad u Rangbah Katpohshna ba la seng ïa ka balang Unitarian ha Badu ha u snem 1911. U Rangbah Sabu. Mynsiem khlem jinglong bahok, pynrem mynsiem syllong. Shijam shakhmat nangto shaphrang, shane tynbit kynrem. Jingkhot ïa ngi ha juk mynta, pynphriang nongrim ba la ïaw. Hapdeng jingeh bad jingkylla, nang kiew ïa ki mala. Nga tbeh ïa kane ka khuri ding kum ka dak ka jingkynmaw bad ñiewkor ïa u Rangbah Hedrick Kharbuli bad u Rangbah Sabu Roy Warjri, kiba la seng ïa ka balang Unitarian ha Nongkrem ha ka snem 1931. U Rangbah J. Rangdong ba la seng ïa ka balang Unitarian ha Mawlad ha ka snem 1938. Bad ka Kong Khriam Kharbitai kaba la seng ïa ka balang Unitarian ha Kharang ha ka snem 1938. To wan ko ba kwah ban ïoh jingshai mynsiem, to wan ko ba siang ïa ka jingsuk na U Blei. Namar U Blei u kner ïa ngi baroh ban kynthup bad ban kyntiew ïa ngi sha ka jingim mynsiem ba kham shajrong. Nga tbeh ïa kane ka khur ïing kum ka dak ka jingkynmaw ïeit bad ñiangkor ïa u Rangbah Pule Lyngdoh bad Kong Shin Khriam, kiba la seng ïa ka Balang Unitarian ha Ding Ding ha ka snem 1940.